Kumlai fi baro ki perlak ki bejusnya tenat ban peji ki video hane ke channel. Di hane ke video ngan peni pi ba la don na pi ki bala nang han rai don ro na pi ki bang pat nang. Kumno ban le ya kan nika slice ma ban reply ya ka to ka text ka ba pi kwa ban reply ha ka to ko jo. Di kumang ngile men shwa ngan peni pi ngile kumne ngi nyon hane ka text ka ba nga ong hai dai ngan don ne aro na jrong nga ong hai hello Mentapat ngim dan kamsyo banyan kumne si scan arscan umi uni aro na jerong ban reply kumne menta ngila ban sule tang ban shu slide kumno ban slide page kumne anda phila am delete shwaya kene kumno ban slide shu slide shaliang command shutan ya kene ka text kumne shaliang command slide punya i kawan kumto sa chisen shutan shaliang command slide punya i kumto phila ban reply kene nga biang hi pila ban reply kumne slide reply slide reply slide reply page kat ka ba phikwa ban reply show slide bisa ka liang command kan pen ai pi hi kumno ba pen reply ya kini ki message tes ko wai pan ko an pen i pi di ban le custom wallpaper ro pila la ma custom wallpaper ya kani ga chat nda ya ka wallpaper baro ko wasa nda pila nyan ni ga lightly ka dan kani wallpaper nda pila nyan wallpaper di hang nei pila ban select kani ga da nang nei pin ya i ka no ga dor ka ba itna ngala ban set da kane ka dan kani set anda pila set kan pin i ba kala set hang nei ka wallpaper Handrai ladanga nyan kumnes design wallpaper la pin remove ya gani ketu kaset custom wallpaper amma kaset ya baro ki chat handrai tang ya gani ko bai ke chat handrai menta ladanga pet ki bai ki chat jong ang ne knya i ba kini ki bai ki chat ka klem ki kan ne ga dai ke chat ladanga clear kini ki message ne knya i ba kene ga dai ka rong yong ga ne ga chat handrai ladanga lech pat ha ga ne ga chat jong don donation tu bale te sachisen nda pila nyan hang ne nyan wallpaper ladanga remove ya kan custom wallpaper jenga kala green ladanga set pan sachisen set wallpaper na select nang ne kan no dur ko ba itna danga jet nang ne danga la set wallpaper kala pan yang for this chat ne for all chat kemudian barok kini ki chat ke badan hang ne for this chat only kemut tang ikan ne langa set for this chat nya i kala set tang ya kan ne di kumne perlak ngakuan pen i pyni ki tricks nyawa ai ke jingkershan nga dag ba pi I like but share ya kan ke video shaki bai ki perlak yang pi khub le shi boy